Te paralok baroh, peit une u kotpli. Phi. Te ngan ong ïa phi, ki briew ban ai ban repair ïa une u kotpli. Tip u la sah da katno snem shuh ha ïing jong ki tharai. Te mynta ynda ki la wan ai nga la check ïa une u kotpli nga i u la sarang lut. Ym ithuh ithaw shuh. Peit mo ngan pyni ïa phi. Peit. Phi ym ithuh ithaw shuh. Peit kine kine ki, aïu ki thermostat nga la leit wad kine kine. Nga la leit wad na Shillong ruh ngam ïoh, na Guwahati ruh ngam ïoh. Te ba namar ba dei u ketli China, ka tiar jynjar ban ïoh. Phi, lehse ki trai ruh ki sngew bynnud ban bret ïa une u ketli namar ba u la peit kat une te mo. Peit. Te ki leh kumno tharai ki ong hap leit ai noh sha u Khasi Tech, u Khasi Tech te u la beit. Mo. Da ki la wan ai makna nga peit hangne ong. Nga la ïa jynjar peit. Ki la sarang lut ki wire shano peit ne u la dgut. Peit. Kine ruh la dgut, kine la dgut. Ne ruh la dgut. Jynjar bha ban repair ïa kane. Tang ban leit ai ruh sha ki ban ong ngam lah shuh ruh sngewlehrain em. Mo, namar ma ki ruh ki la tharai leit ai u Khasi Tech te u la beit. Te ban leit ong ba ym lah shuh ruh sngewlehrain. Te ha kum kane ka case phi leh kumno? Ban ong ban repair ïa kine kine kiba la duh kiba la sarang phin ym lah shuh. Te ha kum kane ka case leh noh kumne kein. Mo lada phi shem kum kane ka case ba ki trai ki wan ai ïa phi ban repair shu buh lada ki la buh da ki phew snem ïa ki tiar ki tar, ki la sarang kim long shuh, ki la dait ñiang khlaw, ki la dait khnai. Te ha kum kine ki case phin leh kumno, weng noh kine ki wire baroh kein. Peit kine. Mo, ngan pyni ïa phi hajan. Te weng noh ïa kine ki wire baroh. Nai use ïa kine ki wire mo. Weng noh ïa kine ki tiar, leh noh kumto. Weng noh. Weng noh ïa kine. Leh kumto. Une ruh nangne, une ruh nangne, weng noh. Weng noh baroh. Ym don kam shuh. Peit kine. Phi, bret noh. Te hangne pat de phi i kine ki thermostat. Une uwei, une uwei u la sarang, te hangne u screw ruh phi u la sarang. Te phin leh kumno hangne, leh noh kaba thymmai kein. Ban ong ban phin leh kumba leh ka company phim lah shuh. Tang ban law ïa une u screw ruh phim lah shuh. Te ha kum kane ka case phin leh kumno, ai noh direct kein, ba kin shet direct, nai pyndonkam shuh ïa une. Namar balei ba lada phi bret kat ïa une ruh mo. Kat ïa une phin bret. I bynnud ong dang bha tong ne. Te namar kata ka daw, leh noh kumne. Shim kine ki wire kein, peit kine nga la thied lypa, kine ki long kum kine ki wire phi, kiba buh hangne, peit kine. Te nangta da phi ïoh bad une, phi une. Ne u dei u clip mo, da phi ïoh kum kine ki clip. Sa wiring thymmai noh ïa une kein. Nai ai shuh ïa kine, ai beit direct mo. Te mynta ngan pyni ïa phi ha kano ka rukom ba ngan ai direct mo. Te ban ai direct hangne phin leh kumno, peit kine ki wire mo. Te shim nangne tang uwei, une u indicator kein, une u indicator mo. Bret noh kine ki wire baroh sharud. Bret shato, shim tang une u indicator phi. Peit hangne ki la don kumne. Phi. U don kumne. Te lada um don kumne ruh, sa leh da uwei pat wire, peit nga don u kum une u wire, lada phi ïoh kum une u wire, sa pyndait kine ki pin, peit kine ki pin ruh nga la don, peit kine, phi, peit kine. Une bad une u pin u long kumjuh, phi. Te nga pat de ngan ym use shuh ïa uto u wire namar balei ba u la don lypa kumne ong, nangne na ketli, te nga shu shim beit da une, khnang ba ngan kham suk mo. Te lada um don une, phi lah ban leh da une u wire bad kine ki pin. Mo, kumne phi lah ban pyndait. Te mynta la don lypa ïa une, te ngan shu pyndait beit. Ngan ai direct beit, khnang ba ki trai kin ïoh ban pyndonkam ïa une u ketli. Namar ba ban shu bret ruh ki la bynnud, te hap hi ban pynlong la ka pynlong mo. Ha ka jingshisha kane ka dei impossible mo, namar ba ki la sarang lut. Te to, ym lei lei, na ka bynta jong ki te ngin thaw ka buit, thaw ka lad mo. Te ynda phi la dep ban shim ïa une kumne, phi i, une thep hangne. Phi ngan pyni hajan. Phi i, une thep hangne. Hangne phi, une u coil. Peit hangto, peit une u dei u coil. Peit. Une u coil nangne, hangne ruh don u ban bsuh ïa une u clip mo. Te ïa une u clip sa uwei pat de, une bsuh biang ha une u coil. Kumto, phi. Kumto. Peit une u dei u indicator. Une u indicator, bad une pat de artylli. Hadien ba phi la bsuh hangto, bsuh ha une kein. Bsuh ha une. Phi une. Une u dei u socket. Phi ong, une u dei u socket. Lai tylli ki don, nai pyndonkam shuh ïa une uwei, mo, pyndonkam da kine bad une, mo. Tang ba phin ïoh ban pyndonkam ïa u katylli. Te une u socket, peit nangne, plug da une, peit une phi. Une ba dang thied thymmai, te une uba dei hangto, peit kumto. Kumto ong, phi ong, peit kumto. Te mynta ngan sei noh, ngan thep hangne, peit hangne, hangne bad hangne mo, ngan thep ïa une u wire uba tam. Te nyngkong ngan thep shuwa uwei, nangno nangno phin thep ruh kam lei lei, peit ngan pyni bha ïa phi. Thep shuwa uwei hangto, la ïohi ong. Peit. Phi, sa une uwei pat. Kumto. Tang kumto. Une u indicator pat de. Buh hangne hajuh. Hangne. Phi hangne. Peit une u indicator. Hangne, une u indicator buh hangne. Mo. To phi la ithuh. Ngan buh noh kumto. Mo. Te nangta pat de hadien ba phi la thep ïa uto u indicator hangne. Peit mynta nga la dep, ngan pyni ïa phi. Phi. Peit bha. Tang kumto. Ïohi ong. Tang kumto. Te mynta pat de ngan tap noh ïa une mo. Ngan test. Ka la long ne, kam pat long ne. Te mynta nga la dep ban pynlait kumne mo. Ngin test une u katylli. Peit une da une, une u dei u plug mo, ngin test ïa une. Te ngin plug hangne. Kumto, bad nangta pat de kumba ju long ka rukom. Kum kine ki jait katylli, hap ban plug hangne dei. Hangne dei. Plug noh kumto. Ïa, plug. Te mynta ngin ïa peit pynmeh, u la meh, meh ne, namar ba la ai direct ïa une ong. Te ngin hap u shu pynmeh kumto. Nangne. La meh ong, phi. Peit. Peit. Phi. Te mynta ngin shet noh da ka um kein hangne. Mo, ngin shet noh da ka um, ngin peit, khnang ba pynthikna shuh shuh. Ngin theh ka um hangne khyndiat. Tang khyndiat, mo, tang ban ïoh ban test. Te mynta ngan pynmeh biang nangne. Tak. Peit u la meh phi. Ïa. Te ngin peit ïa. Tap noh. Ap shiphang. Une u katylli mynta u la long. Te ma phi ruh lada kino kino ki briew ki wanrah ïa phi ban repair ïa kum kine ki jait katylli, kiba ki la buh shapoh khrum jingthiah da ki snem, kiba la sarang, kiba ym long shuh, te phin leh kumno, wat ju surrender. Repair beit, apply beit ka buit ka trick jong phi, khnang ba ki trai ruh kin kmen. Lehse ïoh phi ong ha ki comment ba kam long re kaba safe. Ka lah ban dait current, peit ngan ktah, peit, ym don. Phi, kam don current, kam don leakage current, kam short shane katylli lada phi ktah ruh peit. Mo, te mynta ka video tang katne, phi ruh sa leh kumba nga la hikai ïa phi. Wat ju surrender, shu ong, wat ju surrender. Katba phi don ka buit ka trick, apply beit, leh beit, khnang ba kan success. Mo, peit ka la ih bha dei. Ka la khnam bha dei. Te ngan pynlip noh ïa une. Ngan pynlip noh. Te mynta ngan phut noh ïa une. Te kane ka um ruh ngan leit bret noh sha rud. Namar ba ka la biang. Khublei shibun, khublei shihajar nguh phi kiba peit ïa kane ka video jong nga. Bad ngin sa ïashem pat ha ka next video jong nga. Khublei shibun.